Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Imat ki bakong san mentara sini kilong, penkre ke sorkar India banyada padba lada ke katma. Kershan jingarap ke sorkar Meghalaya yaki hospital ban penklan yaki lat sumar nongpang. Yo solar powered classroom ke Government Girls High Secondary School Tura. Ban pendap training ramut di Samla na NEHU nompo. Bamentang ini pais pi Khubor ke bakambannya. Kasorkar India kelas sedang ya kajing penkre ikipat nongsong snong habaro kawe kari. Kumno banyada yalade ya ki yeng kisem kasnong kathau bat ki mar ki mata padba ladajia bakhe kathma hakanu kanu kasngi. Lasdang ya kane kajing penkre padba rakaba penlong ya kajing pelip ding elektrik blackout habaro kisnong katkum kapor bat kisngi bala penyat daki bor distrik. Hanong ba Shillong Kasorkar Meghalaya lengba kajing penbena padba balapan mi deka Directorate Civil Defence and Home Guard yakane ka blackout en penlong haka nyau tarik Jymmang haka por hendriu shiteng janmit daka ba pensawa yaki siren. Maria sedang ke siren kading elektrik kan liplut khoj hado minute kasnong barok kawe kan dum tliu. Uba PH Jylla, Senior Staff Officer and Additional Public Relations Officer, jangka Civil Defence and Home Guard, ulakan tu ekipat ba banum ting neher serngeu namarkan ne kalong ka jingpen kre bat jing hikai yakipat ba kumnu banyada yalade na ki jingma jingben saw lada wan kinongshun nasun. Kasorkar Meghalaya kala pentrekam yakilat jingarap yaki hospital ban penklan yakilat sumar nongpang bat ban penbiang yaki jingyada na ki jingpang bebonjat ban penlong yakipat ba Khuborjylla ki bakot bakhiakrat. Hakajuk kapor kalong rukum ka jing sngongu bat jing ithu khmat yaki mati babha bakila penno ban penlong yakipat ba ki bakot bakhia. Dagini kilat jingarap kasorkar Meghalaya kan ai arklur tengka syaki hospital bamdei jang kasorkar ki batrei bat ki basyakri ya kot kakhia jang ki pat ba Khuborjylla. Haka samtarik Jymmang Menteri Rangba konrat ke sangma ula ai syaki nong penyat ke Tura Christian Hospital bat Holy Cross Hospital Tura marshiklur tengka. Hadian bakila penbiang yaki jing ken jing dia bakila pentrekam ban penroy ya ke hospital jang ki an ai biang sa shiklur tengka. Kumju ka sorkar kan sakershan ki weki hospital ha Shillong bat jowai laong ka Khubor sorkar. Ki jing thumu jong kane ka jing kershan ka sorkar ki long ban kentiu ya ki hospital ban thed ki kor ki bor ki badan kam ban sumar nongpang par ki ki jing dan kam kat kum ka jing ibet ki nong penyan jong ki. Labatha ru ki nong penyat hospital ban penbiang renti ya kinong penlut pensep ya kani ka jingarap baka sorkar ka ai ka jingkershan. Menteri Rangba ulaong kani ka jingarap kalong ban penjanai ban pen scam mekilat sumar nongpang Khuborjylla baro kawe. Hakaju kapor ka sorkar ka kitram shikat dai ya kinong tre hospital nadu kinong penyat ki doktor ki nos kinong pen khoj kinong yarap kinong pang bat ya baro ki badon kti hakikam sumar nongpang. Ulaong kini kinong tray ki le yala ki kamram jar bat ki IT yala ka jingim ban penkot ya ki bapang man kasngi ha ka jingim jongki. Ki jingkershan ka sorkar ken long ya ki hospital ki ba imsngi ban yarap ya ki pat ba ha ki snam balalda hadu kini kisngi laong Menteri Rangba. Our Commissioner and Secretary of Health and Family Welfare Shri Jylla, our Deputy Commissioner of West Karo Hills, all the other officials, there's so many so I cannot name everyone, all the government officials, all the officials from the hospitals, our reverends and pastors who are present out here, our sisters who are present out here, all the doctors, and all my dear friends who have joined us here to be part of
is very, very important, meaningful, and I hope a very, very successful turning point in the overall healthcare sector in our state. Many months, I should say a couple of years back, I had a discussion with our late Bishop Mama, and also many times with our doctors in Mission Hospital and other hospitals throughout the state, especially the non-profit hospitals. And it is during the course of those discussions, over a cup of tea, nothing formal, just an informal discussion, that these Menteri Rangba Konrad K. Sangma ula play ba yaka solar powered classroom ha government higher secondary school tura ha ka santarek Jymmang kabala wanra yaka jingkemen ka bakraw ha kinong penyat kinong hikai bat ki khenna jong kane ka school. Yaki jinglut jingsab ban penbiang yakani ka kamera school deki electric board sngi solar power la bay de ka kenhun Great Himalayan Expedition GHE da ka PA Sangma Foundation bat da ka karkhana Shri Cement. Ha ka jingkran play ha ka nikasngi Menteri Rangba ulaong da ka ba penbiang ding electric na ka board sngi ha ka ni ka kamera school ki Samla pule ha ka nikasngi kila yo ka lat ka kabu ban yo jinghikai klem kanu ka jingthut nang ni shakman. Hakani ka kamera la penbiang load ki core komputer, ki core ki board pen idur bat pen sawasur, ki internet knang bagi kena school nadu class 6 hadu class 12 kin yo ki jing hikai klem kanu ko jing thut nang ni shakman. Ula kentu ya kinong penyat kinong hikai bat ki kena school ban sngoutrai bat sumarbha ya kini ki tiar kitar ki core ki board baro baga sorkar kala penbiang naga benta ka jingnang jingtip jongki. Ula ong ru ka jingthmu jong ka sorkar kalong ban kentiu ban penkubor ban penroi pensan yaki Samla kenthei bakin poi syakliar jong ka jingnang jingtip kumbalong ki Samla kenthei ki bapuli haki school ki papaunam. Ula kentu ki Samla pule hakane ka school ban bo haki jing ang nur jongki ya ka thong ka ba syakliar haka jing em jongki. Ulayaro ya kajing penuh bahak jongkan ni ke school kabala sedang mi pertai nadu ka senam kat kendai spa live away. Bat kabala say bon spa ngut kilong kemi kibala kiu bat poi syakliar jongkan nam haki kam syakri pat ba jongki. Ula kedau haki ni ki kena school ban pet iki nuksa jongki tu kibala yalam bat beten lenti haswa jongki. Ula ong ka sorkar kan sa penbiang ya ki jingdan kam badang duna jongkan ni ka school bat an sa pliru ya ki kerdan pule science bat commerce haki ni ki number 1. Kumju ban penbena ban maramot ya ki kamera bat ki saudong saukun jongkan ni ka school. Ula kular ban penbiang ya ka digital library bat ya ka integrated computer training laboratory ban plelat ban penep ya ki jingtip jongki Samla kenthei haka ni ka school. So it's all functional now? It's working? Yes, sir. It's working now? Yes. Is to be able to make things better for you, the children, the students that we have, the future of our state, the biggest asset of our state, the biggest asset of our country. It is you who is going to lead the state in the future. It is you who is going to make our state and our country proud. And therefore, whatever expenditure we have in education or in the youth, whether it's in sports, whether it's in music, whether it's skill development, entrepreneurship, education, these are not expenditures for us. These are investments. For every rupee we spend, thousands and thousands and lakhs of rupees will be generated with the investment that we make in you. The computers that we have given out here may help one of you to crack one of the most difficult exams in the future.
And when you do that, this investment we made in this computer here is going to be in the form of the returns we get of what you will become and how you will contribute. Ka Northeast Institute of Professional Studies NEIPS balaya lam da uba Michael Tongni CEO but balakrashan da skills Meghalaya ha ka hendreu tarik Jymmang kala sa me ki certificate ha prangut ki Samla ki bala pendep ki training ha ka commis chef program da kini ki certificate kini ki Samla ki la ban tre ki kam ba ki la yo jing hikai na ka ne ka shlem jing tip Haka Jylla lang hadin bala sa me ki certificate la ai jing hikaya kini ki Samla kumnu banwa de ki lad ban yo bai seng ban sedang yala ki jong ki kam ki jam lengba ki bank ki badon haka ni ka Jylla. Haka ni ka por ba ki kam ki jam ki kerdu hadu kata-kata lengba ki jing tip bala yo na ka ni ka shlem ki Samla ki la ban yo jing kershan na ki bank ban sedang yala ki jong ki kam ki jam. Kakong Beneta Mukti, Assistant Industries Officer, District Commercial Industries Center, DCIC, Riboy District, bar kakong R Maupniang na Meghalaya Rural Bank. Kila batay hakini ki Samla, kumnu ban net ki bank, ban yo jingkershan baiseng, ban sedang ki kam ki jam da ladihi. Kadba kakong Lipidia Karbuki, Center in Charge NEIPS, kalapan pau ka jing kemen ya ka jing minot, bat ka jing treshitom jo kini ki prangut ki Samla, ban pendep ya ki jing pulih, bat jing syahikai ha kani ka shlem jing tib. Kalakit bok ya kini ki Samla ki usha prang, haba ki yeng halaki jong ki kejat, ban sedang ya laki kam jam ha ki sengi ban wan. Ka NEIPS ka ai jing hikai ban tre ha ki kam shnatiar, ki kam shed tindur, beautician, bat tailoring, bat ki weide. Kini ki Samla ki lapan pau ba ki la yo shibon ki jingnang jingtip bat ki sngongo ya baro ki baladon kti ban pentebit ya ki na ka ni ka shlem jing hikai ngim artatin ban poi shaka thong bangi thmu ha ka jing im ki laong Kini kele pulu ka shimi ki raw materials ki sini ki pon ki ata ki moi dare ka pun kelayu ko la ka food product ka pun kelayu ki bread dan cakes kata ki khadda manufacturing unit kumki shuki bishamungi kaniru kami nak raw material dai kumki ni diam ne punya kadim kelai ke kelas ki kami kata ki khadda manufacturing service di mulu-mulu ki bakwa akan saya kam kumandi mahala ko soni pada mana kita ki balik ki di gents garment dai gents garment ru tadi ke dari manufacturing kita kami la machine yang aku kerja order terkelai ke pasut ne apa tu ne shirt so kata ke manufacturing unit okay, kata kalau buka bisnes kalau buka service berapa kita beli chef berapa kata deh pimshna itu katian tadi apa isu chef itu chef dalam sebuah Jymmang deh kata kita ke service deh kata kalau kita kawai sekali kan kawai dari manufacturing pimshna itu kira mar sakawai beri kita ke service pun tadi kita beli chef ni kita beli beautician ni yang saya kita beli assistant deh pimshna itu cosmetic product but use yang produk dia kan penbahag dia ben internet dia dia ben peluang special ya cuma kat kasih kata hak ka service ka syari ka jimun manufacturing kari masna dia cuma ka service kade ka pakai service ki break ka xerox dia tu misna itu kot kade isu service bayar ka cuma kot itu duplicate ne kita itu kot kan kaya dia no kita hak ki service kadang dia sakawai di kita business atau bisnes entah kita bahas apa ribuan ni ke apa apa ni. Jadi kita beri ini di bulan, deh beri mesi beri siang, beri siang. Jadi kami akan turun, bukan kami yang mencuci skim di ayat. Okay, kau beri ke manufacturing. Masuk pria tak orang, tapi nak buat yang kedua kata nak orang terima apa ay. Hadir berkala dan kuliah di atas section juni, kumbas lain sampai hadir kata. Kisah dan ayat dulu laporan. Nanti, nampaknya ayat mereka mudah lalu lingkungan ini pasang pensil bisa ada sampai hajar.
sa hak yang kapalit check no untuk inspection na po bay bentuk itu kan macam ini hak function yang itu hak berkendian yang stock statement macam ini apa yang kapalit dan show yang itu kita itu di sini IBM bisa tahu yang apa bentuk bisa kita review iban minut coba dan singkat dan shift yang kena mudah dan kecuntan dia nak kita tahu apa yang step yang ba nahapin berwan dan pendek dari program senang berkenolong berbagi pada bahasa dia harapannya ini Kalumpung ba bakhan riu ka senjuk ki seng rang ba Catholic Shillong Archdiocese. Kabalalong arsngi lai bat South Tarik ha parish mau ringkeneng kalakut da ka jingshit hem ha ka jan mate sngi ublei South Tarik Jymmang. Kaseng rang ba Catholic parish mau ringkeneng ka bahap ha ka zone 5. Kala pediang burom ban penlong ya ka ni ka jingelang ba ha ka balawan ban shimbanta da ki hajar ngut ki dekot ka seng rang ba na ki parish ba pher ki bahap ha bo ka Shillong Archdiocese. Ya ka ni ka lumpung ba lapli ha ka lai Tarik Jymmang. Ha ka sngi ublei South Tarik Jymmang Most Reverend Bishop Wilbert Marwen jong ka Jylla niam nongston ulalong ukongsan bat shim ya ka benta ulengdo rangba ban kenya ya ka mas bakhut balasan ran lang da Reverend Padar Andreas Pariat Spiritual Director jong ka senjuk Reverend Padar Praya Kongsit Parish Priest Mauringkeneng Reverend Padar John Madur Professor Christ King College bat kiwe ki lengdo ki balapoi hakani ka lumpung ba. Haka mas bakhut haka sngi ublei na lor ki dekot ka senjuk lapen shlei mam ya ka madan bala penlong ya ka jingknya mas bakhut da ki paj runget na parish Mauringkeneng ki reuniam ki sistar na ki seng reuniam ba pher. Kalalong shisha ka jingle niam ba shong kun shong blei ha ka ni ka sngi. Ki rangba nong yalam bat nong ket kam jong ka ni ka sunjuk na ki parish bat na prateli ki zone jong ka Jylla niam ba Shillong kila penpo penpeng da ka jing shim benta jong ki ha ki jing le niam ha ka ni ka sngi. Shuaban sedang ya ka mas bakhoj uba Carlos Kharkongor Presiden ka sunjuk ula ai jingkren pediang sngobha ya ukongsan ya ki riu khmat MLA bat MDC na ka ni ka than ya ki para rekod bat ya baro ki bala poi sha ka ni ka jing le niam ba shong blei. Hadian kamas bakhut ka senjuk kala penkup buram ya ki kemi ki kepal jong ki lengdo ki bala ai sebun ya laki khon ban tre na ka benta ka brisok wan jong utrai bat ban imsngi ban syarai ya ka jing immensim jong ki pat ublei. La penkup buram ya sekretari jong ka senjuk ubadai ru UMDC na mau kenro. Ha ka jing le niam ha ka por no sngi Reverend Padar John Madur ula batai bat sam ya ka ktien jong ublei ha ki pat ringet shwa ba ki net pai shala ki shnong ki thau bat ki yeng ki sem. Most Reverend Bernard Lalu Bishop Senrop ka Jylla niam ba Shillong ula ai ka jing duai bat jing kerku ha ka le niam mane ya ka sakramen bakhut tam ka duan Eucharist bakhut. Hadin ki jing le niam baro lapan board sa deki program lekmen bala ai bat chimbanta deki prateli ki zone jong ka ni ka senjuk. Lapan wai ya ka lumpung ba da ka jing penhiar khando ya ka lama jong ka seng da Most Reverend Bernard Lalu. Lapan bena ya ka lumpung ba 8,000 arpun riu en penlong hanong po parish zone 6 hathem ribhoi. Maria pen bena ya ka ni kipat ba nanong po parish kila risa shaw da ka jing kemen ka bakrau ban pediang ngobha ya ka ni ka lumpung ba banwan. Nama Chris ubangi i menta hakane geding pna ulami pat. Udon batngi usa batngi osngau menta gasngi kumno ki senran choku kila net banlong ki saki ya u ba ulami pat. Chris ubangi i hakane geding pna don hangne hakko geding pna silenter Henry kane kadak jong kading pna kapen pau bat kapen kan mau yangi bahaga sni thoding bakhut ukres ulayat lingba kane kading pna bat lingba kane kading pna usa job ya kapertai bat anda dalau ya u na kading pna latet ya u bat hagasni kabalai ulami pat bat kane kajing kemen jongi ba mangi
ngiyang sakhi ya kane ka jing shisha ba ukres ulami pat ukres ula job ya gejingya ukres ula job ya kapo ukres ula job ya kapor jong ka jingdum kohmen ko para biin haga jing pulay balingkong niyos ngaw ba ki apostol kim syam lating banlong ki sakhi hakibriu jong ki ju haga to kapor banyatu bau kris ulami pat badai mapi kibalale ben yu pila penyap berlatep yu badune mentau don ulami pat bad haga kerteng jong Jesu kilapan kod bun ki bapang bacitam ngios ngau hakikam jong ki apostol bala pule hangi hagini kisngi ba wat kasangiu jong Petrus kayat deng ba hakibriu bapang ki yok jingkwan hadukat ni kabor jong Jesu kakerteng jong Jesu kalapan kot yaki priu baru tenging yang sakhi na kabentakan ni ya kajeng ni pat jong Kris bat ya kajeng ai jong u ya kajeng im na kabenta jongi ha kajeng pule kabaar ngius ngau bana kani kajeng yang sakhi bau Kris ulami pat ulalai ulalong ta ubala syak ban ben ha kiju ha katokapor Henry Yohanes uyatu yangi ha kitab jengpan pau ba mau layo sngau saudong kakat bat kijing thau ba im kitemen kisan ya kisur babon jong ki angel ki ba daki hajar bat ki phau hajar nek ki aperta dakasur ka bajam ki ong kumno ulang ubabit dor ukun lang brod balaknya ulang ubabit dor banjok yang ya kabor bat kaspa uneken ukres balamipat ulang ubabit dor na kabenta kacing peniem ya kapertai ulang ubabit dor balaknya ya lade ulang ubabit dor ban peniem jangi ban une ukun jong play balamipat udon kabor jong kaspa kacing nang jing start bat kacing klan kanam kaburam kadon daku syam layo kanam kaburam hakane kapertai ulasyak penyap penban Henry hakmat jong ublay hakmat jong ki angel daki peu ajar ulayo yakane kanam kaburam namar ulamipat ulajok yakacing yak kohen ben ko para ngilong ki badon bok hadu kata-kata namar ngidon une ublay baim ublay bala job de kecingyak kecingyak jong kamet omdon mano bala ban weng no ngi baro ngan sayap hakane kecing met Henry kan mau bau Jesu pren kalong na kabenta kacing im kaba kamen sim jongi kabau blay ulah thau na tu bastang habangi pule ka kitab Genesis bau blay ulah persat da kamen sim jongku yau Adam ban usayo ya kacing im te kani kamen sim ka Jyllaniam Catholic Nongston Diocese kan sarakhi ya ka lungkhu snem khat khandai ya ka jingkentiu Jyllaniam haka khat phra tarik Jymmang ban pen kre ya kani ka sngi bakamen kinong yalam jong kani ka Jyllaniam kila penlong ya ka jing Yakob ruai kwaya halor ka phang jingkermen ha kani ka jing Yakob ruai kwaya ka divinity kwaya pendengre na parish cathedral Nongston ha ka jing yalam bat jing hikai kwaya master Samla Kelly H Marwen kala ya unam job da ka jing ruai ba ula ai kerteng ka lenti jong ka jingkermen ya kani ka jing Yakob ruai kwaya la penlong ha ka lai tarik Jymmang ha diocesan pastoral hall New Nongston bat da kitu ki khubor la pois ka bakut tar hadu bangin da ya syambiang khublei sibun